Ho sabayun ombakit ibadan sakli pan batin sayo pathabi selian sayo ublay sayo sope tan dikit Daka khamat bapu samar sakli dipen i habang ilet ban pek ban jungo i bat i ong huru ngalarai rang ba longkat balong jiakat bajia gini akun ting haban la job bat i ong yang ngiru bu kijing duai na benta jong i ngala kijong ki ye bangin yo i kajing job na benta kajat benriu kat no kajing sungkuta habang yo i la kijong ki khamat kamde ke basuk ya ubriu na kabriu bangin sya tangan bangi imah na kapertei kalong ka bae shisha hadu kata-kata bat ngaong long bala karku yakak po jong ime jong phi bala pun lakhaya phi ko ki himen ki para ba i jong ba phi selur hadu katne ban sya na benta ka jat benriu akamta ka jonga jong phi baro om ba isya tang na kamta ka lade Rede na benta ka lawe ka jong i baro Thank you.